Kesorkar India kala pentrekam ya ke North East Region Textile Promotion Scheme dan ke Nertps ban Kyntiew bat penbha shushu ya ke kam Thanjan ke kam repso repsentio ki kor Thanjan ki powerloom ki baret bat ki we ki kam balashnahi da ki kiti ha ke jalla ke tha Shatei la Mihngi. Kajing pentrekam ya ke ni ke skim ke yarapan Kyntiew ru ya ke kam Thanjan ha ke rukom bakham yar shushu bat kani kan yarap kala ban Kyntiew ya ke GDP jong keri ban shalan shabari ki jan balathan wat shadu shabari rukum ju bat ban penne ya ke lariti ke than ke Sorkar India kelawan ra ya ke Nertps benang penyar bat penbha kat kum kejuk pemerintah ya ke jing penmi ya ke jan balathan hi ha ke ni ke rukom ke Kyntiew ya ke karkhana penmi jan namar ba no senyang ru sya ke jing Kyntiew ya ke yok ke kot keri bat kilat ai kam ai jam kani ke skim ke ajing yarap pisa ke penbiang ya ki yeng berpentere ya ke skim bat ke yarap ru ban Kyntiew ya ke jing penmi ya wujud ke silk ke jan cotton wool bat ki benta balak ban kering ya ki jing thiet ki brio ya kini ki jan kani ke skim ke yarap ru ban Kyntiew kerdan ya ki karkhana Thanjan baladon lupa kenang bekila ban yele ban kam kiu ya ki balak kiu bahaha ke perthai ya ke program pensut hopat ba basisngi halor ke jing pentrekam ya ke North East Regional Textile Promotion Scheme la penlong ha ke snong lauba ha ke District East Khasi Hills la penlong ya ke ni da ke Zonal Office Weaving Shillong ha ke shitarik unai weng arhajar khat khandai ki he sarkar ba ki nong yo jing mentoi na ke ni ke scheme ki le shim banta ha ke ni ke program kepala long ha ke handloom demonstration kam production center halauba kani ka weaving hangni ani syakal adon daki posnam ki banatu ba nya ngadang long tong narit la singam long dei khna ru tang khnarit te ka lejia kumne kalong ba ngadu ki te ki posnam menswa ha ka jinglong khna junga ngaji ba ki nong shushnong jingi ki jiwan thanja yang ne kiri kun thai ki samla kan thai te ka don kani ka weaving bat ka te ka jaka begitung yu mulberry ki pormen shwa te hagte ki jaka kebaron te helau ba bat ki tung mulberry bat ki penmi do diging don ju tu knyang bat penmi ksai te kalong ka jing mentoi le sing lam ong nagum ta ki nong shushnong gi jongi jong de ka thain lawa so shnong hagaba lengba ke jing don juga tiga klaung te ke bagi tung itu ding ki ubun ki nong shushnong gi yo kam ban le pen khoi ban ni thong ye ki tu ki ding mulberry te bat kumju ye ki rikun thai ki longmi bikin wan thanjan ne te kalong ji mentoi shibun ha ka snam arajar khadar
habang la sim kumu rang basnong te ka ka bala penong yang kalong bangai ngala lupa ya ka jing sa shra jung gane jing sa shra jung te ka klaung te klemon jing tung klemon jing tap bat klem pen kam shu iban ri tu khnyang bat mixai te kumta na kalyang junga ngalara ya ka agenda hapo ka executive committee jungi but ban ong ba kini ki jaka ki ba kumkane ka ba dei ka ba kitaman ki la iron mashwal ese ka la pendika snong tulun ba ketika jaka jungi te wangi air snong ba yang ba dakan sa kumne ka te ka klau te kum ka lau dong kinong snong jungi kini ud kini kran kini kan tho namar bolai ba snong ban pom mi uding ngim sha ma de ban pom pathar giding ten rai kumbakalong ya ka te ki jaka ka la dep ai ka serikal shong bu omun shwa ngirai rai ba lakum nong nong in lait banekran ye director hagsnam ar khat lai kumta te hadin bangin lait banekran i director kalong ka jing snotnat nagaleng jung i bat ki staff jung i ki pa go jing man ban ong ba yeso kuman ba ka jingwan jung phi ban ut ban pen sngo shaka office khamda kan tho khamda leit that ye ka department shaki press shaki media kalong ki jingkuman ban nagaliang jungi director la association dan kata ka singi bali long bangan sapa ki bri jungi bikin wan ban pet ye ki jaka stage nong jongpi but hadin arte yo shisha yela pha ki bri jungi ban wan pet ban bisar bina ye kane berkate ki jaka ante but ila kulas non manong ba tangsuan ka scheme ngan sedang ban pen ki imbiang ye kane but ye kate ki jaka ban tung ding te haga jaka mulbari ngin sedang ban thung no ki wei pat khnang ba kani hap kat kum ke jinglong jong jaka te kumta da ke jing yarab i director tu por te kalalong sha kala urlong kumba i la kular te hadin ba kala urlong kumni la da ai contract la da pray kani bat kate kila pen ki im biang ta thung tu ding i kiting iyo te ka ba jia kalong ba lengba ke jing don jong ni ki officer ga mamanta kajing don kini ke bisa bodon hang ni ba insha thang neru ngai kajing i junga kilai rap shibun ni kinong snong jingi hai bon ki khap kajing te kilai rap shibun kumno ban aiman sem ban pen slur yuki lengba junga ni ka scheme bag in track ya ke Nertps la pentrai kam ha ke jata Assam Manipur Tripura Sikkim Nagaland Meghalaya bat Arunachal Pradesh ha ke jinglot balai hajar khatai pusau ka nolor ke ni kebala ai da sarkar India katanat plating ka klaturwa baya ke jinglot nak menta ke ni skim ban pendap ru da ke shipo na ke shispa ka manting ka bala bu terpak na menta ke jata ka tha chate la Mihngi ya ke Nertps la ke shantu da ki bu ki jingra bisa na ke textiles ya kan ni skim ni sanction how arajar khatsau tengi implement how arajar khatsan ka de ka skim ka ba license ni implement how khatsan kanrem khanyo bat khanyo khatfra te kala de ta kapor ni bangin dia ban pendap nak ya ka ni skim te kani ka skim kade kapaka surkar pedeng kalamang khanang na benta jong ka kipre jong ka not east jong ni sini not east te age jing sisa pan snai cluster barok ki tip department na ku ku jaka kam long banduna ki life pak ngut ki nong thanja kata kadega kom mat kadega ani jong ka ministry of textile baban bo kawai cluster ban itu oi cluster kade bandan lakum lais pak ngot ki nong thanja pat kejing penmi yang fikan diman be nom don ban ong ba don kam su kata jan kendang diman be namar ka jan galong ka ba de su tu ba eta ti bam ja kin kaman kesni ka jan ru merit me klau me dot berus pak melong melong presiden ru don jaka ba hapan pung jan be ha dah hidup kan orang media aja surok lu tambah pihak pentunjan baik, tetapi dia bentuk pak, terkejan jadi kawai ke bentak apa, hadin juga paham kita kejan. Pin long model pak, air tu kin wan, kin pe, kin jo iya pi, bak train pi. Kenapa bon bak kisnong tu gue pat ki badan kampai kene tambah
kasurkar kam don pisah kam kemle namar kasurbe kilap bakam long pat pidai kasnong kabadan bok tam ba pinjo ki office bumi to ai ba kan ke office kan nang he sementa ada pinjen dalam pen he ya kan ni ngasai sawan segi officer di babon nang ni ban haban employee ni kilap bandai lagi kenja bandai haga kai dekat milap matuni fibers niki kenja natural fibers ki bandai na sok turun ha Melak bentik saya ke tekstil kelak ban long ban sunsa ro. Milak ban mi. Ki babon ba nampak sunsa ro dei kenja fiber ni. Kin lak ban lai ki kumna kitu ki scan ki tri ro namar bambu fiber so ni dan ki. Ado minta kalau ada ndo bambu fiber so. Tu bambu jo pi ni ro dei so buduna. Te ai ba kan ke office kan dei ke office ke bahek kan dei ke jing sedang minta. Katakan song lada pi island api. Lada pi island ma pi kambut ke office kan lawan penhe laga phim ai lat kan lawan penhe lang ka lawan jana sandan Kijing thu jong kani ka scheme ki long man Kyntiew bat pen bhaya ka kam thanjan katkum ki kendon balabu da ka sarkar ban ai jing kershan ban thiet ya ki mar ba penan kam ha ka jing thanjan ban thiet ya ki sambai ki machine bat ki jing yarap ha ka ba pen byang ya ki ni ki machine ban aji hi kai ya ki brio ban Kyntiew ya ka jing don kam ha ki ni ki karkhana katkum ka jing yat ka juk bat ban pen ichinat ya ki jan bala than khnang ba kin kring ya ki nong thiet ki we ki jing thmu ki kin thop ya ka jing pen ya so bat ki yo ha ki ri bat wat shabari rukum ju ban thau ya ki kin hon bala tip kum ki cluster ban shna ya ki common facility center bat ban Kyntiew ru ya ki lat ai kam ai jam ya ki brio ha ka jinge dei bat ki nong snong jongi bat kum ju la ka dei ki ni ki ru kan thei ba dei na ki snong shin rum motavium tulun bat molong bra dengan lapan snolang ki kum ju khnang ba kan ne ka santa kan im ngala persang ban aiman sim ki bakin kam trei bakin kring ru ki wei ki rikun thei ki samla bakin simta ha kan ke jing thanjan khnang ba kan long ke jing man toy nam ta juki bakin yang lag jung kijat bat ba kan long ke jing snautanat le senak ban ta jungki on da ba kela im na kan ka kam bat lada ki smart nglaju ong ta berbor bal ki smart ban trei laki la ban IT la de kan ka kam te nakaliang juga soka kladon lupa kilat jingrap ki skim jingrap nak benta jungki te kata kalong jing perslur ke jonga te kaladon kaporu hagaba nakaliang I samawa loong ba kidon kam bandon nika SHG self group te hagabi de wone ngasmo thu bakini girkun thei gi jongi ning te kim nang ban le kumnoru ngala pasang ban khot yaki ban nirap ban pantho yaki jing kam bat kumjuru nakaliang ji samawa berki staff ki bron beriang ni kilai rap shibona nak benta jongki bat kilai yo ban form ka SHG te kumbagalong menta ni nakaliang jonga nga pen slur hi hadu menta ya baro kinong snong ki bron ni ki saw snong gi jongi bakin ya be banwan shakani ka santa knang ba kan long gi mentoy na menta jongki la shala shisngi bat komunika kapor ka juk ka jing kerdu kam kerdu jam let's say ka jing don jekane kalong leno yaki la kim wan ban persang hi dalade ban trei yakani ka kam thanjan tenre onda ba kilawan kin thu khamba ka ek jing kodo joka bat ki ek jing matoi ki ba ka sorka ka pej na ka banta jong kini ki nong song jingi badone ka sap ban thanjan Katanat platingka klasyem ya ki rukom trai kam khnang ba ki jing thmu jom kani ka scheme kin long ki pajam kini ki kin thop ya ki jing bu ya ki clusters bat ki park ka jing thmu ka long ba ka jing don kini cluster ka yarap pan pelet jimut tang ya ki kam ba hap hapo kani ka scheme Pok ka iskal sen jing sisa ngidan kum sasilar ngidan Shatei set bakan dok ngidan ringi kwa swaban aya kani nama pinogi scheme ke bangi implement na dok man swa kai bidan ni ba mawangi si ay swa law ba lada ka bangi yo tang gawai gamot ngin aswa ka law ba ya ki bay nyimpan ay ding la yo kampon tu ngi ay sa gawai pa dagi sinong ndai ka basong si mentala jan put lais nyam ro ngam ira ka jing tre jom ti ka ban bakan log successful tengam tip nang ni sa kanga dok kit sawan kini gi manjing team kit sawan pet pada hadin bala pen tre ya kani ka kam lais nyam ro kalong kumno ngidang kmi lenti bagini nang than jang ki nang tiu ting iba da ka kam long ski ba kum gawai ka sinong spot jan ti ro kalong batang thamai ka ta ka sinong handai da ka jingwan jang ni scheme ka ta ka sinong ka nang tiu ka tar kim dai ki nang than gi ba
kibarim kita kita temai mereka nang kiu kat bakalau bak benda ke sulang ngabtuk ngam ikun dia tu bakan long bakin kiu terkecing terpat jangai pi ni bantang ilak bantak kan skim menrai mentah pim le te ni ro ni somsi Reni ibat da PQ teginang wan rak susuk skim kinang bon ki banwan. Yang ni gindan sa katuka flying aid ka bangin nang hap an ren dipet kum ni bat dangila long truck no. Sudan bok bakani ka ka krup de lang kadang train. Tegidang snow yo jinggarmen bakan nang kiu. Di mentakum gitu ki workshop ngila adap ai aku arngot. Tegini ki aku arngot ro ngentuk ngiting kimi dan tiba ping tray bah. Tadi ping tray de kala sulong len yang ni dimenta kum uyan ro ngidan gawai ka karpas pan of yan jing si sana pas dang ro ngidang kwa ban IT happy ba pin ya dan deh katu jing pa mi sung thu jing mu jang pi ba benta dang pa iba wa ba kong parbahan ren de la akut kani ka pin ha pan ya ing pi dimenta na gini gilai group ngin hak fan ngin hap ahi ya kani ka ya try lang sel help group tu uni udai uksai ba pin de Ada pijak dia pikir dia. Kalau kum ke revolving fund, kenang ba pinang lak ban pentulon ni kena kam jong pi. Sebab mentah ada pidan kamu sai kendiat pinwan tet sedok seselong. Pijin jam dia bawa pilak yo pada hang ni, kopi kam sup. Tapi suppliers order baik tu ni bak mawa ilak wan rak kot. Sangi ni lak penpoy tak sai jong pi. Tapi pilak ada dia ro pin play ke account. Kau account nomor mentah tentang kini hingga trailang, tu pin play kau account pin buat baiklah kajong, tang kata video pesan. Dia pilih don kam pesan untuk pihak ban, please order biang. Kalau revolving baik dah kata baik bisa bakin pin di, nang tu bak dah pin head biang pemta. Ya kejing penyat yo ya kini kimar bala penmi la ban Kyntiew shushu ki judon ki jing le jungok sha kini cluster khlang ban Kyntiew shushu ya ki cluster bagi pak bala don lupa. Ban Kyntiew ya kajing penwandur ya ki jan balathan ki riu shempang hakani ke benta ki jukmi bad yarap ban Kyntiew baki da ajing hikai kumno ban penwandur thamai la ban Kyntiew ya kajing penmi ya kini ki jan da ka ba Kyntiew ya ki jing penbha ki pawalum kani ke skim ka ajing yarap ban nang penbha bat Kyntiew ka dan ya ki machine thanjan ban pen ko bor shushu ya kini ke benta la a ya ki project banang penbha ya ke jing nang ban thanjan bat kumju ya ki we ki benta ba ya dei bat ka jing shna ya ki a da ki kti ka kamri khnyang rusam bat ki we The aim and objective of the scheme, the main objective of the scheme is it is to bridge the gap of the value change between the handloom product and the consumer. So most of the thing before we produce the thing more, it is traditional we say, and this traditional most of the time we cannot transform it to or diversify it the things to other modern dress we may say it. But the thing is this that we cannot just take and copy the things from traditional also. So some of the things are there which is this traditional, it is not comfortable or is not possible to wear even. So all these things we have to manage. So managing all this time, long time ago, this handloom has gone and now it seems is going down. So looking at this traditional trend, now we need to modify the traditional, and so to modify the traditional, we need something to bridge the gap of the value change, because we are having a lot of value change right from here in Meghalaya, right from rearing. We are rearing in the silk fiber like Eri silk, Mulberry and Muga silk. From rearings, those rearer, they became weavers even, and they weave the cloth. After weaving the cloth, and again they sell it to the market. So there is a gap here between the rearer and the weavers, because this rearer, from rearer they move to the spinner, they spin the yarn. When they spin the yarn, they spin in such a way that whatever comes to their mind they do spin and at last when it comes to the yarn product,
the weavers, they have to weave it whatever available. So in this scheme, we bridge this gap. We bridge this gap where the weavers, they need some other type of yarn which is possible for weaving the fabric which is wearable. Suppose like a shirt, a shawl or anything else. We need different counts. So that count is the diameters of the yarn. So through that we have to improve the the spinner. So from that point of view, this scheme, it has a lot of component which is bridging the gap. And again, the weavers, before they weave their clothes, they have to plan it till the consumer. What is the end use of the products? So in that gap, until unless the product is possible for the garment makers, we may say that if we are coming to that in ready-made garment or in tailoring, we may say, no, as simple as we say here, then definitely they need the type of fabric which is suitable for stitching the thing which we are wearing it today. So this is the thing they are bridging. So they have and they have engaged the textile designer, where they will develop the design as per the demand of the market, and again they engage that marketing developer. So these two people, they are the main person for the scheme to function it properly, and they have to link even the market linkage, so that it enable the producer or the weavers whom they produce the product, they can sell it. So this is the main objective of the schemes. Ki project berpair balak ban kam hapok kani ke scheme ki kentup ya ke project bekerpang ban Kyntiew kerdan ya ki kor thanjan ha ke than chate la Mihngi ke integrated cluster development project na ke benta ke than chate la Mihngi ke Manipur sericulture development project ke integrated sericulture development project na ke benta ke than chate la Mihngi ke integrated handicraft development project na ke benta ke than chate la Mihngi ke comprehensive power loom development project na ke benta ke than chate la Mihngi ke jing Kyntiew ya ki kor berpair ha ke kam thanjan da ke ba jing rap ha ke than chate la Mihngi ki integrated textile park ha ke than chate la Mihngi ke textile sector skill development project na ke benta ke than chate la Mihngi ke marketing infrastructure development project ke jing penyeso bat ki yo he India bat chabari rukum jo bat ke integrated jute development project na ke benta ke than chate la Mihngi.